Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Sedian uwe bro hakmud jong kakali kan barang yat kakali. Uwe bro ubala life house nem karta ubanya ya kawe kakali ka siak taxi ula sedian hakmud jong ka lusrikar ha South East Delhi's ashram hadin ba kane ka lusrikar kala wan ban tengku ya kakali banyak mau kane ka jingji kala sapiang stat haki social media link ba ka video bala yoring hakabe dai bat kane ka jingji ki padba ki ba yoi kila pentipno ya kane syaki pulit katkum Deputy Commissioner of Police Rajesh Dio ulaya tu ba une ubriu ubasdin hakmud jong kakali ukerteng ucitan udai unong sonong jong ka Govindpuri udairu unongnya jong ka weka siak taxi ya kabala wantengku daka luzrikar ha ashram chok kadba unongnya jong ka luzrikar uramachal uba life sansnem ka arta uba dai unong sonong jong ka Dumri district ha Bihar udang persyang ban petkrat hadin ba ula deb ban tengku yaka ziak taxi laong ba unongnya jong ka ziak taxi ucitan ula syong hakmud jong ka luzrikar layatu susu une uhe pulit laong ba unongnya jong ka luzrikar uramachal ulanya hadu like kilometer rengkat bat ka penherstet kadba ucitan pat ususdien hakmud jong ka luzrikar Deputy Commissioner of Police ulayatu susu hadin baki polis kila yo jingtip yakane kila pensange no ya ka lusrikar bat kila penhierno ya ucitan nakate ka lusrikar haka jing komplain jung ucitan ka kes hapok ka section aspa nyup khandai rash driving but laispa laipunriu acts endangering life or personal safety of others la register persya ya unongnya jong ka lusrikar bat ka jingshim action kan sedang yat mentai syakmat kilayatu ki pulis katkum ka jing tokit jong ki pulit kilayatu ba ka lusrikar ka dei jong UMP ka Lok Sabha na Bihar u Chandan Singh